Rengkat bat kari India berok kawai, hak arpu trik mentau nai wiang arajar arpu wei, an mi Paidbah ki brio ki bana kawai ke kenhuan ban penpaw ke jing Pyrshah halor ke jing penbor ke Sorkar India ban Tika ban yada na ke jing pang COVID-19. Yakni lapan benar ke kenhuan jong ka Awaken India Movement Meghalaya State Unit hak ke jing kenduk bekinong patai kubor hak katnyau trik mentau nai wiang Hasilong Press Club. Habakran ginong patai kubor ki dikhot jong ne kenhuan hapo ke jing alam jong syong kenor ba bansai marbanyang. Kili thu ba yakni ke jing mi ginong syong snong ke jela oni kenduk lang hak Pyrshah bejaman step hamot pran chelong hak ba sedang da ke jing alang. Bat ondon ginong kren ki ban sakren halor ke jing peniaklat aki babun ki kam ke jong ginong syong snong kari. Kata hapdeng ki bladep sim Tika bat ki bampat dep ke belong Pyrshah ya ke jing la lu jong ki Paidbah kat kumbala penkop daga riti sensyari. Bat ka ai kita kajing lai lot ka bangyang kajing lai lot hi kadi ka mon ka jonga ka jong pi ka bor ka jonga ka jong pi bangin em kong kita ki breu ki beton ya ka mensim ka basngau shngai ka mensim ka batip ya ka nongrem bat ka nong kenti la jong hi shimet hala ka jong ka ying ka sem na kumju hala ka jong ka long snong long thau kumju hala ka jong ka jelahi berkawai ka bangi em bat to ai ba ngihi ngin ya persang ban kentui ki bod ka Sorkar ka jela ne kumju khamtam ya ka Sorkar India hi bro kawai ba sngap bat tu sngau ya ki Paidbah namar balai ngem sim la yang kum kita ki marau hakani ka sla perthai ngem sim la yang kum kita ki breu ki balong tang ki nongwei hala ka jong ka jela handai ngi yang kum ki trai ri ki trai muluk bat ngi kentu ya ka Sorkar jela bat to buram lam ya ka ei ya ka banda ka liang jong ka Supreme Court ke badan buram kalau sim ya ketiga rai nadu ke basdang ba ke jingsim ya uni Tika kalong da ka mon ke balai loy komaong haktin nongwei it's not mandatory it's voluntarily that's why we demand the central government to stand accordingly as per the freedom of the people that's why ngim ong ba ngin kwa bangin yeng tangkum ki mrau ngin yeng kum ki breu ki balai loy namar balai. We stand accordingly as per the fundamental rights of the Indian Constitution, based as per the Article 19, subsection 1 and Article 21 of the Indian Constitution.